Shugor nakaslem jong unongsan Hima. Kumbahan Rivu Prangut ki Ophisar Pulit Bakantop ki Deputy Superintendent of Police, Cadet Inspectors, Cadet Sub-Inspectors, Assistant Sub-Inspectors, Kibalala ban Pyndep Ïaka Jingshah ajeng Hikai ha ka 55th Basic Course ha North East Police Academy Umiam. Bat lawan ban sakhi deka kong Ida Shisha Nongrang ka Director General of Police ka Jilla kum ka kong san. Kita ki Ophisar Pulit kilala ban Pyndep Ïaka Jingshah Hikai ki kentop ki khat san ngut na ka Jilla Meghalaya, san ngut na Manipur, Ophisar ngut na Nagaland, Shipho ngut na Tripura, bat khat sa ngut na Sikkim. Bat na kini ki don kumba atway ngut ki Ophisar kentay. Laseng House Nam Shaja Kandai Spanyo Pupra ka North East Police Academy kadai ka baju penlong ya ka jing ajing Hikai Shaki Ophisar Pulit ki bedang rungkam thamai ha ka kedan Deputy Superintendent of Police, Cadet Inspector, Cadet Sub-Inspectors, but Assistant Sub-Inspectors jong baro pratali ki jilla ka than chatay la mengi. Kumbalong hadu menta kani ka jaka kala ban ajing Hikai hadu 6000 saupulai ngut ki DSP but 1,000 arspa arhu wengut ki sub-inspector nagajilla ba pher ka than chite la mingi hagani ka 55th basic course ka balas dang na do ka santrik ukala lingkot menta usnem arja apusan ki nongsha Hikai ki haban Pyndep ya shibon ki jing pule bakan thop na do ka subject police science, legal studies but ka social science nalor ki jing aji Hikai siat suloi ka jing kelan met but kiwe de kibaya day bat kar kom trekam jong katanat Pulit. Ready? Up! Kalian kesat usaha barang.